kalian ke party ni one here Garo Hills namar kadon ka jing rang ka jing pi riu ka don po Garo Hills ba ka VPP kan sedang panwan ban pynshai siapa Garo Hills maka don ka jing angnut jiki pai ba ya ka jingkylla ya kini ki kindiat sni ileo pandon sni Garo Hills rio panwan ki katto ka di district bat ngalayo ru ya kala pani bendu ki bon ki brio di kibalapan pau shisha bakidon ka jing rang ya ka jingkylla kila ya thuh ya ka jingshah ya bein ka jingshah ya bein kum bakal long siapa khasi sedai kalong kumju sini bagi datang shisha kalau ka basmotanat ba yo ru ban pynshai ka nongrim jo ka seng nongrim jo ka party ka jingchu ka jingi bat kani kala pen smotanat ba pun yaki bat hakini ki kindiat sni ngile yo ru ban thung ya ki organizing secretary hakini ki ki district bat shen in satung hakiwir ki district namar kata da pynrhem mynsiem ka jong ki brio shakni ka jaka tinggal yo man tung yo organizing secretary for West Garo Hills bat ngile yo man ta hapo North Garo Hills de kani kalong ka jing sedang jia lenti jing ka bawat mangi kinong lam ngim kmi lenti bakan four step katne lidang kmi ti bakan chimpor lanang pen scam da ke jingwan ke jingi lanang pen scam ni gini ki rio ku ni ki bakloy ben rei bat ki ba wanru shakmat ben rei ki don ke jing ku scam ba lin pen klan ya ka party kamtam da nongrim jong ka bol sa